Baro kibaya ku along sarkar. Tang baro pat ya keren ben sarkar. Empat long sarkar la dia kan bakran ni airu syubade ka sarkar bet bem la ban be eki harijan ru syak kena sarkar. Bumyo ILP ru syak kena sarkar. Nang ta bum syak syong dukan madan ru syak kena sarkar. Tinga ko ban pensyayang ni ba ngati ngam juben yanu namar ba da itre shitom iba arden ro in salong sarkar. Te kata kamot ngan penmelian banganum keren ben. Nadu ba menta impat long sarkar ro. Ti kani ka sarkar ko baladon ha bo sarkar ro nganum keno ben. Namar ba kani ka sarkar pat kadi ka jam nut. Kani ka sarkar ka ba ha kita ki sanpu sausnem ditang kani ka sarkar ka ba tre bet ban kambet kipop. Ban kamah ladi lut ta kipop nda keno bumyo ILP ru kata sarkar ka kular bet bakan sapen yo kata ILP. Ya kita ki harijan ru ko ongin sa le shitom ban kendria. Ya kita ki nong di dukan ru kalak kendang keno ka sarkar hi ba kendang. Hendai ka sarkar pan kadai ka ba yo atang kabor bakan kendang. Namar ba kadai ka an hakari India. Bahaki expressway ru jula bande dukan. Namar ka long ka jingma yaki nong thiet yaki nong de mat yaki ba yat bayeng. Tenang tapan bat kawai pat kadai ka ba kanik sarkar pat kadai ka bangalayo i ba kapriang bet lada phi keno ba kadai kanik sarkar. Namar ka kayo burum. Kayo burum da ka ong mga banda alut ta bom dei bakan le ru ka kami bas niuru ba baharu. Te kat nu him sung burum kum ya kata ka sarkar ka batre ban kam ya ka bas niuru. Ya ka baka khlem le asniuru pindong baka le kanik sarkar ru ka biang. Di kadai pat kata ka ba ka syong sahangi mangintip yakian. Namar ba kanik sarkar pat kayo bor nadu na ka sarkar padeng ban omsya ban syong dukan haki surok. Kata kadai kaan ka ban nadu ba labun da ki posnem ki ba ngajo i hadu kanong ba daliru. Kadai ka ba kitu ki try dukan lelai ki dale to met kita kejat kita kendang kita kan hiet kuma kan hiet ya ki maran. Ngajo i da khamat la jong ki le to met ba. Kat ba kanik sarkar pat kam jule kum ta. Kanik sarkar pat ngidayo i ba pet kitu ki bakal weng nang tai na ki footpath jong katu ka civil hospital ru. Katu kitu kinong dia ki la yo ban kamai la ki jak po jong ki hang katu ka office jong ka PWD. Denang tapan kata kapaning kong ka bastanat ba. Kapalayo i bakat ni ka sarkar kam shimla ben. Nang tapan kamangalayo i syusyu sa menin ya kitu ki ba dia hak handailat bakilayo kat katu kajing yad kayi jongki ban penjat ya ki mat jongki kat ha katu ka parking lot jong kamuda. Kadai ka bawat mangir ni jusitom baha bangin yo yang kali wat badang don hadu lai malah. Henry mentalelei kila don tang arteli kit malah kita kayang kali malah ailut ya kinong de madan. Ti hatu kum no phenum la ban burum kum ya kane ka sarkar. Da iten mat kata ka yo jong kitu kinong de madan ki bati ha khandailat ha ka ba kilalat na kala ruslap ha ka tuka jing yo dukan jongki ha ka tuka muda parking lot. Dia nang ta sakani ka wei ka pamata ka ba ka sarkar kan weng ya ki ba shalat khara ni kinu ki ba ka dei bakan weng kalatip ka sarkar bat ba kanum le to met ka sarkar ka ba ngila juyo i ba kitu ki ba ju persya mensyua Henry ki kitu ki ba pertu ya ka sarkar. Dia menta kwa ban ai mensim saya phi kini ki ba layakhi menta
kabangayo I hakin ki khubor hakin kisngi kaba phi ong lada phi yap ru phemtre ban kan rea henrei katnu phi diban long ki burom yak sarkar namar ba phi lalat na kala er uslap bar ka sarkar kala tip ba kan let bu e phi hakita ki jaka ki ba ngi ki nong thiet ru ngeni wat e phi hang no ba phi don namar ba ka sarkar ka persang ban bu hakinu kinu ki jaka ki ba kaloi ki ba mangi ki nong thiet ru ngin yo ki jaka yang kali ki ba kaloi dekadai kata kaba nga ju ai burum ya kanu kanu ka sarkar kaba ju trei na kaba tajong ik pat ba tang bangam pat jo ikot pat kum kani ka sarkar kaba ju persyang ya kilat kilti ba kanwan ra kanu kanu ka jing bahana ka benta ka kinong song snong jong ka jela kam tam hakabaya dei bat ka ILP ru ka sarkar kala kular hakabadei bat ki harijan ka sarkar ka kular hendai par khat kita ki dei bet hakabojong ka sarkar preng bagane ka jela jongi hi kam simpat la dei ka jela bapura ka jela meghalaya kadang dei tang ka jela rilum te bro ka dei ka hakabot jong ka sarkar preng ya ki harijan ru ka dei ka sarkar preng kapan penbiang ya kita kija kasong kijongki himla ban sunyat jubor ya kanu kanu ka sarkar tada ka dei kata ka sarkar ka ba wanna kanu kanu ka parti bat ka dei tang kata ka ba lada ngi kinong song sinong ngi kita kilong kemi ki baju hikai ya kita kisamla bakin jo mensiem bangin hikai ba ngin yalam lenti yaki bakin pet ya kanu kanu kala wei ka ba om dei ban shuwat than ya kinu kinu ki ba om tei ya ka imlang salang dekadai kata ka bangang ai mensiem pangalayo I bakane ka sarkar ya ka ILP ru kadai kane ka sarkar ka balapan khare banwan ra ya ka ILP rengkat bat kita ki projek nak mentajong ni ba ro ba ha ka jela me halaya